kajing shisha komla bat penki kalong bangi don kajing kermen namar bu belai jongi udi belai jong kajing kermen haka Bible la tho jin hado shispa sa fosin spang kajing kermen ka jong banget hau belai la tho ha kani kadkhot ka bangalaban song no rim yang ni kajing keren ba kajing kermen ka don ha ka banget kiktin ha ka banget lengi puli ko ba pareng ka New King James Version kami iktin in we living lengi puli ya ka New International Version kami iktin as you trust in him ha banginget habangi langet hau ble habangi langet hau Jesus Christ uno penim bu uno pen khia jongi uno ya rap aksipa ke jongi ngi kermen bala ka perthai ka khiwen la ka jing pang ka chistom bat la ba ka jing yap ba ka jing jo kiwan ban ling shop ngi don kata ka jing kermen ka bas khem hau ble hau Jesus Christ bolong ka jing kermen bat ka jing kermen ong ting jo ble kam ju penran bu kho ken ngi puli ti sin rom ko nang basan kat khot ka basan ong wei unong tho Kristan berdeng C.S. Lewis haktin pareng wa Christian hope is not an escape or wishful thinking but something that a Christian is meant to do ladeng pen kelah khasi ya kene kajing keren wong kumni kajing kermen jong Kristan kam dai kajing hetri na kajing long jing man kiba ngiyo i ne tang kajing kwa ka ba syukut ta je berkat han ka dai ka ka ba Kristan udai banle udai ban so thu shaikdar usyakri jong blai ulit Reverend Dr. Brigham ulong kumni kaperthai kabangi im mentah kathangan bakas liang palat ya kajing kermen badan sibun kibrio kibangi mlak nyosu kibalas dang bandu jingkermen habdeng jong ki baki shem ha kane kajing im oka don kajing ling a kajing bisa kadang kajing sngo du jingkermen katcha bangi phai bodu khot yangi bamanga ban mangi hibanget ngidi ban yaine hak ba yai pen pana ya ka jingkermen ka badon tahu try jongi u Jesus Christ ukpa jong Reformation Martin Luther wong kumni wong kiek ai barok ka bangi la ban le hak berthai ngi la ban le tang da ka jingkermen unoi lak bokhrau Charles H. Spurgeon ulong kumne shisien baklem ukris omdon jingkermen ya kaperthai bakani ka jingkermen kumolok tin jumle ka jingkermen ha ka banget dan ka jingkermen baka jinget kia ya rengkat kia tray rengkat namala tho ngi puli Hebrew khat wei ka jingkermen kalong kata ka jing so scam ha kita ki bangi kermen sorry ka jinget kalong kata ka jing so scam ha kita ki bangi kermen ha bangi nget ngidan ka jingkermen bangi so scam ha kata ka jingkermen longkat balong ka jing im ha kani kaberthai ngi puli ka sam ka balai pukundai thot khanyau ko ong tementa atrai ngan ap ya epat namar ka jingkermen jonga ka hame tementa atrai ngan ap ya epat ka jingkermen jonga ka hame ngi puli ka sam ka banyu kuwait ko basan ko ong nama melong ka jingkermen jonga atrai ublay ni pule ka Bible kene kitab ka ba ai jingkermen yang Hebrew bar bangi pai syang berthai ngim kat semi pai don jingkermen hang no pat don jingkermen ha ki donation don jingkermen ta ka jing start ka ba ka jam berthai lo boleh ula ai kita bakalong ka jing rap yangi hari ka jingkermen ka ba sya ka dai tahu try ong no sam
ngan ap ya ka epat maka jingkermen kadon tangame bada bangi puli ya tinjo blengin syam bo boleh ai jingkermen habden ki jing long ki jing man ki bangi ye syam ye kendo wa ki jingkermen habden ki jing pang ki sitom ki baban ya ka jing em hakni berthai ka bangi em ngimla ban lai na ka bayai lengba jong ki jing pang jong ki jing sitom jong ka nam sniu jong ka khlam barab deng kita boro ublei ulong ke jingkermen jongi habangi ra yiki khiti ke jongi bahabangi plie yiki donut ke jongi ha ke jing duai uya rap yangi bangin pen thamai ya ka bor jongi ula pa pen khia yaki jing mong ke jongi lagi long ke jing mong ha ka do ni ke jing mong ha ka jing mut berkhat ni ke jing mong ki bang jaman sim uyai khot hak tien jong u bangem dai ban kuslai haki tanut haki men sim ke jongi gem dai ban shep ting ma nu blai on pen byang i tono kam jongi la long haki jing pang ke jing stom bat ha ke jipun khia la tho balai bala penno ya pha ku ka men sim jonga tu kermen pau blai naba ngan saya ro yu pat u balong ka jing khia ka khamat jonga badu blai jonga atho ka sam ka basa fulai ka khot ka basan ngata shula tho hakmi ka khamat utrai ka don hakita ka bashap tiang yu ha kita ken ki bakermen ha ka ji snei jong u ya ka ban pelat ya ka man sim jong ki na ka jing yap ban sumar im ya ki ha kan nem sneu ublei ulong ke jingkermen un pelat yangi ong shu sti no rum khat ar ki ba kemen ha ke jingkermen ki ba yai sha ha ke jenjar ki ba yai ne minot ha ke jing duai ni don ke jingkermen ni yai sha jenjar ni yai ne ha ke jing duai ni ple ya ka do nut jongi show try hab deng jong ke jing pang bagi sitom ke bangi mat ha ke jing ko long ke jing khot ya phi baro ki badon ha ki jing tia pang ke jong phi la nu khunyang jing pang ni ki wei jing pang ki sitom utrai jongi ulong unopen khia obakrao gi ken mau ha bau jisu dang don ha ka do ha ni ke perthei kat ki bawan show jisu ha bedeng ki jing pang ki jing sitom u jisu jun phai thli ki upen khia ki u dawa tang ke jing ngai wang phi ngai ne em bangala ba pen khia ai phi bau jong o ka jing ngai jong pha ko ko briu o ka jing ngai jong me kalapen khia eng ne bau jisu jongi ulong ju hanen menta bachedo bam jukut udang pen khia udang ile ki kamba ki bakrau hadu kine kisngi ong guru bakhan nyut khor war puar kado nut ka bakmen kolong dawai ka babha hande ka men sim ka balwet ka penter khong ying kado nut ka bakmen ka mo do nut ka batipu boleh don ka bor pen khia kadonut ke bakerman hakaji snake ke jong boleh kata kadonut kelong dawai ke babha hari lada ni khuslai lada ni syakti kan penluet kan penterkhong yegi sieng jongi ujar mayang ipulir khot ke ba laipur kelong khanyo ko ong nabangan ai pat ke jingkot ke jingkhia hame na ki jingmong jongme nabangan ai pak kejing kot jingkhia ya me na kejing mong jong me ong utrai jongi utrai ba ai jingkermen ha bedeng kejing pang kejing tom ki bangi mat ha kejing im ke jongi nang ta ha bedeng jong kejing duk kejing than ha bedeng jong kejing kerdu lakhot yangi kum kebalang lakhot yangi ki bangai ban pendep yaki jing tho hakti ke jong bleh ban long ke jingkermen yaki badon kam namal da ka balang kam mi sekamat la da ka balang kam don jingkermen nam da ki baduk ki bakadu ki ba syam jenjar manupat ban long ke jingkermen na ka benta jongki badang ni khti ke jong bleh la tho bagadon ke jingkermen yaki basham shitom yaki baduk yaki barangli ngi buli kasam bakha bakhandai khat phra latho kumne na mario bakardu ngan om klet no halakarta limne kajik milti jong baduk kanom du no bam jukot yo bakardu anom klet
halakarta lem ni kajing khmi lenti jong boduk kanam long leno ai ngi buli ka sam ka ba prafu arar balai ko ong bisar hok iki boduk bar ki kon sweat le hok iki basitom bat iki barangli pen em iki boduk bat ki ba kerdu la khot kumta hak tin jong blai kani ko long ko por ka badawa yangi ba ngin long om tang ki basu puli ki basu asngau hanai ba pentere kam ya ka eg bala tho khani tin jong blai ha ka jing em jongi managas ngi bak pertai ka nyotip badan ublai u em ublai jong ka jing kermen ublai uba kener khti jong isnai ka jong u segitu baro ki badan kam ki paramait be perlo ngalpen kan mau hagane kasing utrai kabal dep sepang unong Samaria babah ka Parsi ka jong u Jisu kumno ba uto unong Samaria ula sumar yau tu brieu ubala sha banben ha galenti sha Jericho kumno ba unong Samaria ula ai ka jing sumar ya ha ka wei ni kiyeng basa kumnu bola pembit biang nam da kijing sumar jong nga so ba ka khot ya ka balang ru kini kisngi bangin pli ya kijing khang kijongi ban yarap ya ki bosun shar ban yarap ya kana ko ya ha ka ni kijon kam ka badawa kan ka crisis kan ka jing ki ustad doni khnyang jing pang ka le ka por bangin perkhat ban pli ya kijing khang kijongi kumba unong Samaria obha udale banlong ke jerap nak banta gitu baro kiba don kam ongi puli ya keting job lengi shem badon ke jingkermen don ke jingkermen ha ki jing kular kiba schem kiba ublei ula tho hak tin ke jau ngi puli ka sam ka bahis pak khandai ka bahis ka bahis pak sau ko ong melong ka jakari jonga barkasti jonga nga kermen hak khtin jongme hapdeng jong ka jing shayong hapdeng jong ka jing bayongit hapdeng jong ka jing tenju kiba meding la khot yang ha ba ji phi ki bangai haki yengi sem jongi bangin phai shak ting jong balai kalong kapor kabadon kame bangin phai shagi jing kular jong te jong blai melong ka jakari jonga berkasti jonga ngakermen hakaktin jong me ong ni ka sam nanta shu ka ju ka sam ka bisba khandai thor poi ko ong kamen sim jonga ka trang khat ya ka jing pen im jong me kamen sim jonga ka trang khat ya ka jing pen im jong me henry nga ka jing kermen jonga kalong hakakhtien jongme kakhtien kablong khupu jong jing em kakhtien kabagran smang jing i ka jing snai ka jong blai ka jing suk ka jong blai ngi puli ka stis no rom khasan khot basau ko ong namar yakini ki ai balatho no do ben barim la tho khana bolong ka ji kai yang i kain bada ka jing yaisha bada ka jing pentengen jogini ki jing tho ngin dup yo kajing kermen ola tho ye kijing tho ki bokhu hangni khting ke jong blai la tho balong ji kai yang ikan haki por baro jojim barkam tam haki por jong kijing tenju ki ba meding la tho khanang babangi puli ya ka ngenyo bor ban yaisha ngenyo bor ban ya le ya kata kajing le obha ngenyo kajing pentengan ling ba kajing tho bat habangi puli ngindup yo ya ka jingkermen ko ki prap ngai bi don ka jingkermen mo blai jing yu long blai jong jingkermen kani ka jing tho khoi ko lo ka jing tho ka ba ai jingkermen ba hai puli be ka khot ka ba gala basang nurim ya kani ka jingkren tu blai jong ka jingkermen un pen dap ya phi da ka jingkermen ba ka jing suk baro ha bangai khenang ba phin yo nang roi kar hai hak ta ka jingkermen da ka bor uman sim bakhuj ka jingkermen da ka bor ka jong uman sim bakhuj ki parang bi ich ngalong na ka basdang bakane ka dei ka pentekos sunday ban rakhi ban kan mau ya ka jintrai borba ka jong uman sim bakhuj hagasngi pentekos nama katangi don ka jingkermen hapdeng jong ka jingdu jingkermen om daka bor jong ihi
daka bor jong uman semu kuj. Hari bangi pulih yang dedekot. Lapan pau rohong ni syapang ka jing kemen baka jing suk. Lawan pendap yang i daka jing kemen baka jing suk. Ka jing kemen baka jing suk. Kata ka jing kemen baka jing suk ka baka berthai kam la ban ai. Hari ka batang uji su ubala ban ai. Baka jing kemen baka jing suk. Ka banga jukuran bunsin ka ba uji su ai. Kalong ka bapela. Maka jing kemen ka bangimat. Kadang kijing kemen ke pengimat, hapedeng jong kijing hapedeng jong kijing jenjar, ong ujakop tonyo pa kijing hapi kijing kemen sudah hapimat ya kijing jenjar kibabun jong ka jing Unong rasya musim ong yame ngaya ru kutrai namar kuslahi kisitam kibabe yang shame ban pet ban ri us Kristan us shamen sim uyok kijing kemen wah hapedeng kijing yele kijing jenjar jong kajing baka jing suk kajing jai jong kajing kabang ilaban mat wat hapedeng jong ki eryong ki erngit jong kene kajing bujisu daki kitien jong uhi ulong ngai kajing suk hapi om kumba kaperhiga ai hari ngai manga happy, but habangi duai, hauni ubelay, uba ai jingkermen, habangi pentip, ya kijunang kamu gini show, pendap ini dah jeng suk kebapalat, ya kijung pang borok kemenri jai, ya kita nuh di kemen sim kejongi, Henry kini barok kilaban urlong tang dah kabor, kajong sim bakut, kajingkermen. Ubelay jong jingkermen, utray lengba jong sim bakut, ubolong unong hikai. Ubolong utau narap una betgen upraklitas ong Yohanes kalau nom khatsa urkhot ka apun riu udai unong penkendu sabang kapop bakajing baman kabal abandon hakajing kejongi ong Yohanes kan riu nyo perang sim bakut ubasong dap hakajing kejongi bangai ngibeli wei koren like han riu namar bakajing jongi ini ka met jongi kadika jakasong kajong sim bakut bakajing tray jong ka bor kajong sebut kam dai tak buan abar ane kadika bertray napo habagi jakai ha kajing jongi uni sim bakut ulang utan rai ulang kasus jong ka bor ka bakrau kumbangi pet kumbangi kan mau hakas ni pendekos kumno bagi sen ran ke jong jisu bagi tu ki banget ki lapen ke lakong pong ya ka perthai habaki lama de ka bor ka jong sim bakut kili ka bor ban job igi jing bagi jele kili ka bor ban yaisha bangi puli ya ki upol si sal nang menengkong hat khandai arpo la tho kumni baka bor ka bakrau tambe syake banget kabalong ka bakum kita ka jing tray ka bor ka jing klan jong sim bakut kabala tray ru hau Jesus Christ men bala pen mi padi na ki bayap kabor ka jong sim bakut kabalong ka bor ka jong belehi kabal pelapan mi pat yo jisu na ki bayap kolong ka bor ka belei ukular hanga badapi bangila ban job igi jele bangila ban ka jing kermen hapdeng jong berthai ka badap daga jing kendu jing kermen bauni baka bor jong sim bakut ong tin jong belei kan shon sharp hakajing jong kitu baro ki pediang yu hakatu nut jongki episode iwe khat lai ong syuk tin jong belum sim bakut kerpat duai nak bentah jong ki bentah pedeng jong ki jenjar ki ba om don lat ki ba om don bor sunang syuk kum don duai ban kerpat sim bakut udan ka bor ban duai nak bentah jong ki ru ong si norong lo pra thot ban riu khat nyo badu sim bakut ong Galatia sanat puar open seso ya kajing ka ba kenja Kristan jongi lalu kajing ke bedai bagi kado bagajing ka ba kenja mesim ku ki perang baik parlok ngidon kajing kermen mau belai jongi ulang belai jong kajing kermen mau belai open dap yang ida kata kajing kermen jongu haba ka bor jong mesim bakut ka tray ha kajing jongi bar bangi don ka jing kermen haba mesim bakut utray hapo jongi ngidon ka jing kermen om tang ikani kementah habdang jong jing kajing le bangi mat hadangi don ka jing kermen wat nak bentah kalau wairu
Habdeng jongi jolong jeman ke bangi mat ak berthai. Ngi pet sakalawe ngi song syap tieng. Nama don sibun kajing mam soti kena syapang kajing im. Modo bantip kisngi banwan kenlong ki bakum no. Hari mengidon kajing ngai hau Yesus Kristus. Ngidon kajing kermen. Bau boleh un pelait jangi. Na kajing tencu kiba meding. Unai bor jangi bangilaban jam man gasngi. Wadah pedeng jengki ungi beslai bekading kabakalang. Hari ai kajing kermen ru nak bentah kata kaban sawan kisngi kiba baha. Kumba hadin jong ulap ba uwan usem peling. Kumba habdeng jong kamit kabudum kawan kajing syai. Kumta ngidan kajing kermen ri kiba baha ha kisi banwan. Ngidan kajing kermen nak bentah kajing im kau bam jukut. La kat sabengi pai saudong ngi i ya kajing mamti kena. Habang ngidan kajing kermen hau boleh. Unyarap yangi bangin i lupa. Yagi sngi babha ya kanong ka bola pun khre ya kata ka price ka beli utar anam ta jonga bujung pi ka bolong ka jim jukudi ong ka berbab arfulai khat pra na bada shisha ka don kanong bad ya ka jingkermen jongme on otno da shisha ka don kanong bad kita kibadon ka jingkermen on otno yaki. Dan ini jingkermen konom penran bukho yaki. Ni puli kita bujo belum kerwet hobat pralat ho. Badmen long ubas kem. Namar badon ke jingkermen. Badmen yit borasodong jongme. Temen yotia ha ke besuk skem. Beli khot jingin magata. Bangin long ke bas kem. Namar bakadon ke jingkermen. Ngi pait saudong jongi. Ngi i yang pertai ke bangi long. Tanah bangi don ke jingkermen ngin yo tia suk ngin yo tia suk ha kabaskem tu belai jong ke suk un kerhu gini kubor kalau bersngau ha pedang jongi ha ka jelo tu belai un ai bor yangi bangin mat ya kan ke jingkermen ke baskem man kesni ha ka jing im ke jongi more marwe kum ki yeng ki sem ke jongi baru boleh menyerap yang iru bagi long ki atiar ki boleh pun kam ban wan ra yang ni ke jingkermen sya ka perthai ka badon kam ban mat jaka ban i jaka lemba ka jingim jing syakri bagi sakhi ke jongi boleh nam ta ke burom jongu amen kinya duai ublei bokpa jongi ubah bening ngidap da ka jing sungu ko bokhrau ye me ko trabe it nda ka benta jong ni khubor ka bamala kuren habdeng jing ko trabe it ka bapagan mau yangi bamalo belai jong ka jing kermen ko trai ngis ngungu bengi don kum ye me ko trabe it belai jongi ba it jangi ba isnai yangi But I bagi ke jingkermen kan song dap kerhai. Ha ke jing im jongi. Ha ki yang kisam ke jongi. Kat bagi nang yahat ling ba ini kisngi ki ba jong jing im. Nama detang ki bayai ne. Detang ki baskham ha ke jingej. Ki bala penyo laj im. Bagi bala ban yo ru. Ya kajing im kau bam cukut. Pendai ni tien ki balapun sngau hagi donut haji mu berkhat ki jongi. Shon sharp ru ki daga bor jong men simuk hu jong me. Namar ngipan yikine baro hagar teng jung try benar-benar bi jong Yesus Kristus. Amen.